nya sian nya de electric scooty mat ka lawe jong ya shaka one shot Quincy Motors jumping shoe pat ka liang no shaka e thamka Unong sna bat unong ring film bapaw nam kejelau ba Pradeep Korba ulala pan wanra ya kanam keburom omsu tangi ladi ndai ya kejelahi bro kowe hadin baka film ka ba ulasna bat ring ya ka kalayo sundon ya ki artli ki kusnam kata ka best film pat ka best director na ka 47 Moscow International Film Festival kane ka film ka ba Pradeep uloyo pan kor ye ki ki artli ki kusnam ka dai ka ba ula ai kerteng ya ka haling khabneng Habai day bat kani ka nam bat keburam uba Pradeep ulaphai syak rensan pai ba ne ka social media ban penpau ya ka mensim ka ba usngok men ba ka film ka jong u haling khabneng bakan la bakan kenjo shadu kani ka thong bakan khur ye ki ki atli ki kusna habai day bat kani uba Pradeep unyo bat ukam ba ka long kum ka jing wan orlong ka ta ka jing phos niu ha ka jing im ka jong u Nolor kataw la ay kublay ya baro kiblay ya don kti lang ha ka ban chna pat ban sandur jana ya kani ka film bat kumju ya gitu kiblay rap ban kersan lem ya u ha ka ba penkot artat ya la ka jong ukurwa ba Pradeep upen pa pa kani ka kusnam ka ba yo kamdei ka ba ka late tang shu henrei shu pait ba solonsar jong ka jala Meghalaya